Ka sngi nyngkong ka taïew kaba 11 ha ka por lait ïa. Ka jingpule na ka shithi ba ar jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong kaba 6, dkhot 1 haduh 10. Kum ki para nongtrei, ngi kyrpad ïa phi ba yn ym pdiang lehnohei ïa ka jingai ei U Blei. Namar u ong, ha ka ïa kaba biang nga la shahshkor ïa phi, ha ka sngi ka jingpynim nga la ïarap ïa phi. Mynta keiñ kata ka ïa kaba biang, mynta keiñ kata ka sngi kaba jingpynim. Ngi pyrshang ban ym pynthut ïano ïano, khnang ba ka kam jong ngi kan ym shah kynnoh. Markhongpong, ha ki khlieh jong ngi baroh ngi ïaleh ban pyni ïalade ba ngi long ki nongtrei U Blei. Da ka jingïaishah babun hapdeng ki jingtynjuh, ki jingeh, ki jingkordit, ki jingshah sympat, ki jingshah set byndi, bad ki jingkhywin. La kum ki briew kiba la myllin ban trei shitom, ban shu peit miet, bad ban shah jingit. Ngi leh da ka jinglui lui mynsiem, da ka jingtip bad ka jingïaishah ha u Mynsiem Bakhuid, ha ka jingïeit kaba palei, kum ki briew kiba don ïa ka khubor jong ka jingshisha bad ka bor jong U Blei. Ngi talaiñ ïa ki atiar jong ka hok sha ka mon bad sha ka diang. Lada ïoh burom na ka jaka burom, na ka ïoh burom sha ka jah burom, lada ïoh nam ne sha ka bud nam, la khot ïa ngi ki riewshukor, hynrei ngi long kiba kren hok, kiba ym don kiba ithuh, phewse kiba la ithuh da ki briew baroh, kiba la ïap pynban, ngi hangne ngi dang im. Ngi la shah pynshitom, hynrei ngim pat ïap. Lada ngi la dap da ka jingkhuslai, ngi sngewkmen barabor, ngi kyrduh pynban, ngi pynriew bha ïa u bud bun bah ki briew. I kum ki bym don ei ei, phewse kat kaba don ka dei ka jong ngi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm kaba 98. Ka sngi U Trai. U Trai u pynbna ïa ka jingpynim jong u. To rwai ka jingrwai bathymmai ha U Trai, naba u la leh ki kam phylla. Ka ksangti bakhuid jong u ka la pynjop ïa u. U Trai u la pynbna ïa la ka jingjop. U la pynpaw ïa la ka jingleh hok ha khmat ki jaitbynriew. Ha la ki jingïaieit ba ïaneh u la bat ïa la kular ïa ka ïing Israel. Na bakut sha bakut ka pyrthei ki la ïohi ïa ka bor ba pynim U Blei jong ngi. To risa jam ha U Trai, phi ka pyrthei baroh, to kynhoi da ka jingkmen bad to rwai ïaroh. U Trai u la pynbna ïa ka jingpynim jong u. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 5, dkhot 38 haduh 42. Phi la ïohsngew ba la ong, ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat. Nga pat nga ong ha phi, wat pynhiar kput ïa uno uno uba leh bymdei ïa phi. Lada uno uno u thap ïa phi na ka ngap kamon, to pynshah ïa u sa ïa kawei pat ka ngap. Lada uno uno u mudui pharep ban ïoh ïa ka sopti jong phi, i un mat ïoh ïa ka sopti lor ruh. Lada uno uno u ring bor ïa phi ban kit jingkit shimer, to kit armer. Haba don ba pan ei ei na phi, to ai ïa u. Haba don ba pan kylliang, wat kyntait ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me Khrist.